Kai kadau ke pelang yo Elon Musk ba unrung syaka politik. Bad hadin balami ke jeng bamias ngutu jeng mut hapadeng jeng u. Bad u Trump ulashna da ka parti lajong. Hagne ka por tungin yo pan pej banga. Balai uneu he saipan jong ka perthai barok si telup. Ukwa banrung haga politik. Kublai sibun parlok bapila page ki video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment. U Elon Musk umdai shu tang ubriu ubariu spa hanrai udai ubariu spa tam hapo jong ke perthai. Udan ya ke company kum ka Tesla ka SpaceX ka Neuralink kumju ka X lane kata ke Twitter kabangi khot mensyua. Hanrei kajing kelipat kami malai kat uneu hespa udang kwa banrung haga politik. Hatu bau sengau bagi bisnes jong u kin kudno kum tau kwa ban kamai pisah da ka bau rung syaka politik. Neu kwa ban yo ai kata ka nam ka buram da ka bau kwa bandon haga politik. Haga ne ka portung yo ban pai ban nga. Ia ki kato kane ki benta. Hagi ni sengi ki baladep. U Elon Musk u klaim rung direct. Kumu tau nong yale nagamta ke election president. Hanrei udai uwai u bahak mat ban kershan yo Trump. Buit bat bor bat spa bat tengka ban penjob yo Trump. Hanrei hadin ke jing bam yasngu thu jengmut. Ngi baula kwa ban shnano dagawai ka parti. Ki babun ki keli bat ki ong. Hatu kane kandai tang kajing penher keput. Ne kandai da kumway. Hanrei kumbangi syetip bagi businessman. Ka eke ke baki kile. Kam dadai kata ka baki kwa ban penher keput. Lane baki kwa ban penpau ya ki eke. Hanrei kano ka baki kile. Kile nakamta kajing mentoy. Kadau ke banengkong hi ke ba u Elon Musk urung syaka politik kadai ba ukwa ban penklain yaki company jong u namar udan yaki company ki badan kata kajing yadai ke bajan bha bat ki ain sarkar kum ke Tesla bat ke SpaceX kine ki hub ban yai rengkat bat ki ain sarkar lane bat ki kontrak jong ke sarkar kumta ukwa bandan bentahi mau bad ke sarkar direct kenang ban suk ban penyai yaki kam ki jam ki badai bad ke sarkar bakum juru bad ki jing thumu jong kine ki company jong u kum juru ngi ba ka jing thumu ba ka jing thrang jong u Elon Musk kalong ka ba compare na ki wei pat ki businessman namar ukwa bagi bru kin lai syong shnong hau mas bakum juru ukwa bandon betah haga bashna yaki niki ain kirul haga badai bat kiniki AI ha bakut ngisngutu bu Elon Musk ukwa barung syaka sensyar pakadar namar udon yaki company ki baper kata ger komperkat bad lada umdon bad ka sarkar kabumut kiniki company jungu kila ban syakta kumta udon kam balong ubah khmaddu banyalam ya ke sarkar lane bandan benta bat ke sarkar kenang begini ki jing thumu jong u kin yaj bej haki por ki ban sawan kublai shibun ngasa kendupat hakabai ki video